Na bau tura ulang bakrau, bat badai ban jaro. Ulang badai ban syapti u halo kiblai baro. Halo baro, di haka ni kasi ke menta, ngan hikai pi sapang ka jingja haka jing em ke jong wei us em. Di kikamba kiba oblei lale aka jing em ke jong u, bakum juru blei lale kikamba haka ri kaba u usen shan. Dengan pet yu ye ki jinglong babha ke jong u bat kum juru ye ki ei ki bangi ngi dan kam ban yai ne kham tap e ru ban yai le ya kamon ke jong blei hadir ke jisin sha jo usim Solomon kak tien jo blei ke thu ba ya ka ri Israel la phe a banta ka Israel bat ka Judah ya hakini baro artli ki benta dari kiri lo ong balam mi kisien ki babha kata kamut ki bayalam ye ki bril sawan mane ya oblei ubaim balam mi ru kisien ki basdeu mo ki bayalam ye ki bril ban mane ye ki wei pat ki blei om de ya oblei ubaim de menta kasipan nginye pek barang itu epi sepang ke jingja jo wei usiem jong ke ri Judah baka kerteng jong usiem de u Hezekiah hatul pelajar ngos kau Hezekiah hot ngaku api baro pin saskor ba pin ngabha nget yu pin yo ka jikai limba ka jingem ani ki baro ki baja ha ka jingem ke jong u usim Hezekiah udah ukon jo usim Ahaz uni usim Ahaz ulong usim ubasnil bha balik shibun ki ba ijliya khamar ke jong turai kemut mo udah tau usim ubaya lamnya ki bril syak ban mane ya ki wei pat ki blai om ya ublai ubaim ubla ai ke jikinya wat da ka bathang da ikun jo u ha ka ding social kaiden em ulale shibun ki ba ijli hendrei hadien bola yap ukun jo u Hezekiah ula shim ya kaban sinshar ya katakari Judah uniu Hezekiah ula dan apusan snem ha takapor bola shim ya kaban sinshar baula sa ha Jerusalem uni pat ula ba pher bha na kpa jo u ula usi ba bha ubara pen phai bat ya lam ne kibril ban mane ya ublei ubaim wale kumno ke jisin cha jo la ple den ya ke temple ba kibril kila ban let ya ke ban mane ula pen pra ya ke kipaya bat ki ashera ba ula pen khenlut ya kita ki sendronong bat ha do Moses na mar kibril hak ta kapor kila mane bathang ibi u Hezekiah ula shani scam ha blai bolo ko ngu iki hukum jo u baro kak tien jo blai ka om dam da uwei par usim babha kum ma u ba uturaru ula daringkat bat u bakat seba ulai ru ula man bha de kala jah ba usim senakrib ula wan ban yale ya tikishnong baker kut mo saudong ya kata kari Judah bat udaong omdon kiblai kibala ban yarap ya kita kishnong ban pelat ya ki nakakti jong u bat baro kilasa job ha utau sim ba ula ongru ueng tau turai ubala ban pelat im ya kari Judah nakakti jonga unius im sinakrib udah keren benya ublai baim ublai uba kinong Judah ki mani habau sim Hezekiah ulai asngo ya kata ulakat lakijan ula phong nakajan berni ba ulalet bat syaka temple syaka yeng jo utrai bat ulale yong ta ula Dubai tie utrai ula yo asngo biya ka jin Dubai jo u ba ulong ba usim Assyria unum la ban wan ani unum wan rung syaka ta kashnong lem ni siat welu uknam bat unum wan rung ru bat kastie lem ni ban thau kan ro ya ta kashnong na ba utrai un ya da ya ta kashnong Judah hakadu korkom utrai ula pelat ya kari Judah na kakti usim senekrib kaktien ublai ke yathu baha kata kami hi u angel utrai ula mi balet dan shoyap
ha kadara basong kita kinong Assyria loong ba hadu shi spa praposan hajar mut kita kiburi kinong Assyria kila yam haba kila kila shine step loong bala bon hang ta kila I bakila yam bad ha kata kapor mo uni usiem ula pet no nang ta bauda lek sapo ne debe bad ha baudan hang ta ula mane ya oblei jongki ki anu ki khun jong upan u adram malek ba usarisa ki niepan kele kapo kila penyap da go pemyap no u da ka wat lam ki por ki ya ba usim hese ka ya ula kempang ombe ke jingpang ka balu mala hinrei ke jingpang ka bala jur bha hadu bala janyap no bad hang ta u Isaya u no yutul pa jong turai u lawan ha u ba u ong ya u ba un pendek no ya la ka yeng na ba u sayap no bad un om em shu ha kata ka klemat u la le kum no ha tu u la tem ya u blai em u la phai u la duwai shu blai u la kerpat shu blai ba u ong atrai ya kerpat imbi tu kan mau yang kumno banglaya ya khamat jome hakajing shisha badaka donu bajanai badngalale ke babha baro akhmat jome bad haba udwai ke dijin duai udah yam ru atat da kasur ke bajam dekat bau Isaya pan ulami da yen bad umpat po isabal ka sinong utrai ula keren hau ba un let ong hau hise kaya ba utrai ula saskori ke jing duai jo badlo yo I yaki umat jo ula pen khia yo bad hakasngi ke balai un seleke sya ka ye utrai bad u blai un sa pen tamru shu ya kasgi jo sakhat sang snem kumta u Isaya ula let sya u hisakaya bad lo ong ya ke ke ba u blai ula ong ha u bad nang taru ula phai u ban khet ya we uso puso mo dembur ban sop ya kata ka ba mo ka ba bamong ini am ka ba ka jingpang ka ju khanang ba un yo khia hinrei udiu hisekaya ula ong mo ban kwa pen iya kadak ban pijisha ba utra ula pen khia ya u ba ula ban ki sha ka temple te Isaya ula ong bahkan ni kan long kadak na utrai hatu mikwa kasengye bahkan le sakmat sipau kedan ni kan keran dien sipau kedan uhisekaya ulai thu kalong ka basuk bakasengye kan hiar sipau kedan kumtate menta tu ai bakasengye kan keran dien sipau kedan kumta Isaya ula perta utrai ba utrai ula pen phai dien sipau kedan ya kataka sengi kani ken kalong kadak ba ublai pen khia ya u hisekaya ba pen jong tamru ya kasnem ke jo sakhasan snem haba usim beredak baladan ula balong sim jong ka Babylon ula bana ba usim hisekaya ula pang uni ula phara mo ka siti bat kijing ai sro bhasha u Hisekaya ru da ka jikemen ula pediang yaki mo nang taru ula saskori ki ambe da kata ula pen ilut ru kat ka ba udan bat diki ba kodor tamru ula pen ilut daki ladu ka ksiar ka rupa mo ki jing ubi na tade ki umpeniang barubat ya ki jaka babu yaki atia jong uru ula pedi yaki di habau Isaya ulawan ula mau keli ya ki brie ki bawan hang ta ki badan hang ta bad ya ke ke ba ki kila yo I hisekaya mau ula thu da ka jikimen ba ki de ki brie ki bawan na jnga na du ka di Babylon nang taru ula thu ba ki ne baro kila yo ilut ya ke baro kat ka badan ha ka ka ye ke jong u di habau Isaya ula ya sngau ya kata ula ong baki baro ka ba u ulakan show nadu ukpa jo u hadu ba u ulakan show hadu kata kasngi ya kita baro on sakit no hako kasngi siapa Babylon ba amde ta kata baki khun serang jo uru kin selong ki yunok haka ye usiem Babylon long ba baro kisi ka jisen sha ka jo usiem hesekaya kalong
ar phokandai snem kende ken kede ke jingja ke balaja ha ke jingem ke jong u hisekaya long la dan lai tli dai nem ki jingja ki bang yu i ko wei ke long bau blai ulaya da ya u na kakti usiem sena kharep nang ta ka ba apat ula pen khia ya u na ka jingpang ka ba jerbha na kini baru ar ngi i ba ublei long blei ba ngi mane ba ublei ba im long blei ba la ban le ki kamba pat om dan ke bamla bat ublei bar habangi ki wan ke jing e ke jim ke jingi ke bangi dei ban le u hisakaya wa long ke nuksa ma ngi i ba ki e baro ka bangi mat ka ba khamat e ka bangi ne ka long bangi ne le kam no ngin phai sha ublei nama balai om dan ke bamla bat ublei ulong ublei ubala ban yada bat ubala ruban yarap na ka banta jungi bat ka balai pagi i kaji tu lupa ba onsa rakno ya kita ki jingdan jingem jo usim sekaya shano support Babylon balai kan dia kan jang kani baro kalong na kada balai ba usim sekaya kan mensim sarong ka ba udan ken mau limba kan ni ka pen ken mau yangi bangi kum ki khu ki job lay ngi dei ban ken mau la kasngi bangim dei ban sgo sarong ya ki baro ka bangi don rei ngi dei ban long ki bas ngo bat angu namba ki baro ka bangi don dei ba oblei u ai na ka banta jungi ngi dei ban long ki bas ngo bat angu bat nang ban pendenkam ya ki baro ka bangi ngi don hatu kala ban ken mau ya ke el badat bila tu khanai phi menta sepang usim sekaya ba pila ban ken mau susu pila ban le menta ya kani ka wei ka activity ke bang lapan i ya phi menta tu nya dwai lang batnya Terakhir ni kepo ke menta mi angu ya mi ata jisibi ya kaktien ke jomi ke bang yo ban puli ke bang yo anpek nya ke jim ke jong sekaya terakhir rap ingi ba limba ke jikai barok ke bangi yo akan dikasih ke menta kin syong ke donu ke jengi bangi la apan kamiki bangi nyai kin mau atrai bangi nyai mane yami ublai baim bangi nyai ne atrai ban le ya kaman ke jome ba kumju bangi long ki ba angu bas ngongu atrai jisbi ke barok ke bame ma ai na ke menta ke jim ke jengi bangi long ru kumju ki khun ke jome ki badap da ke mesim ki bas ngauret bar ki ba ai ti hame ha ki barok long bakal khu ke tengka jom me atrai ishane ahmi na kam tan ka singi ke jim ke jengi ba kisgi bon te shiter kum jo jong ke jim jengi ya ki de baro ngapan ha ke ten jisu amen blai ke khu ye phi baro ngin sai shem bia phi ha ke pat ka po bye bye